Ka Senghinyo Trap Integrated Territorial Organization menta ka sengi ka khatsau tarik urisau arhajar arpoar kilalei banbu sentiu hakmat ka skatrian ya katei ka jinglei bu sentiu hakmat ka skatriat la penlong ru harengkat da ka bayat paitba kabala sedang nadu umot kiang nangba hadu skatrian bat on ya lengba nakmat ka yingsa umentri rangba na office jongka parti BJP bat UDP bat on penkot hakmat ka office jongka parti NPP halachumer. Katai ka jingyai paitba bat ka jingleit bu sentiu hakmat ka skatriat ka de na ka benta ban penpau ka jing persha halor ka jing kawang tear gas lane ka leer pensat khmat da ki bor pulen ye ki nong hikai kontrak ki bayekhi bandawa yala ka hog hakmat ka skatrian. Lawan kami